Yesus bayi map yang ini side kud yang ini kini ki pop baro ngap pelang au play burden board baro bad happy ko himmen ko para bangarale pop shibun daki jim parkan daki ti daki kam daki jingle kle daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakrau janga namar kata ngakar padi kamaria bakui kabayaisa kati soti ya kiangen bat kiri koi bad ya pi ko himmen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni seneyangi parendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi bam jikut amen Ituai nagapinda ke jing tumu baro kabangila buha kamatu jisu lemba ke jing aside lem jangu atanasius bakui kumjuru lemba ka Maria teisuti agane ka sngi sai jain kadbangi kin maburam yaka kamdame ya ka sngi sai jain beningkong jomman ubanai ngi pingantang ya ke jingim jangi shaka donut batlem janga daka pingantang ya ke jingim jangi lemba ka donut batlem janga inang tuwai bangindup dap daga bohor jung men siam bakuit halo jungi koblei mei ubalas ngobha ban penkamen ya ka prate daga jimmi pa jung ukun jame utrai jungi Jesus Christ to ai ngi karpan balemba ka kami jangu ka Maria teisoti but u atanas yus bakuit nginyo ya ka jingkamen janga jingim bam jikut da utrai jangi Jesus Christ kuan jame u ba im bar sansha renkat bad me ha ka jingalong ka we jangu men sim bakuit u blay junom la junom amen kachimple nai kam ki apostol hakasngi sabat kababut dajan baro kinongba kilaya lumlang ban sngap yakaktin ublei hanrei haba kiju kilayu I ya kipajba kiladap daga jingpi hun bat kila kren persha yakata kabala kren da upalus bat kila kren ben nyau hanrei upalus bat ubar nabas kila kren da kabashlur kiong kalalong bat kabadan kam yakaktin ublei anyalap ningkong hapi hanrei namar ba phi kendat no yaka na phi bat phi nyau yalade ki bambet yaka jing em bam jukot hakmi ngel let no ki sha ki gentle na bau trai ula hukum yang i kum tau ong ngalabu phi banlong ka jing sha yaki gentle ba pindu bra yaka jing pen em shado ka bakot jong ka perthai haba ki gentle kilaya sngau yakane kila sngau bha bat kilaya ro yakakte nublei bat kito ki balajet naga menta kaching im bam jukut kilanget bat kakte nutrai kala priang keleng kata kathan henrei kiju kila kenshot yaki kenthei rublei bakrau batri bat yaki riu rangba jongkata kanongba bat kila penkhe ban leben persha yopalus bat ubarna pas bat kila beno yaki nakathan jongki henrei maki pat kila kenther ya upumpum nagi kejat jongki persya yaki bat kila lecha ikonium bat
kisenran kiladap da kacingkemen da bat umensim bakoi. Kaktenu uterai. Isango Yahweh. Sakna kutra nomor nyospa rapinyo. Try you try, writing right in my ulegi kampela. Why you try, kajing right kabatin my. Dabu try ulegi kampela. Jika buat baksan tiba kujamu, iman lam jing bening jamu lagi. Why you try, rising right and by, uleki kampula. We who try, open nalaga open paula kawoga kibendre. Kajingin bayay nehu tayo ba? Kagula-gulayo Israel. Why you try, rising right and by, uleki kampula. Tebaroshi bertekilayoi, yakabor babeni buklejogi, yarisa dajing men bertebaro, wayaro yakeno yuklejogi. Why you try, rising right and by, uleki kampela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lada pikung uya kejikai junga bilang sisya kesenran junga mutrai. Bin setiap kejing sisya, pak kejing sisya kan penlong ketiki balai tu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrayunda on renka bat pim. Kajimpuli na ka gospel bakoit kat kum u ya anis. Kaburam hamekasai. Ujisu la ong halagisinran. Lada pila itu ianga pinjin dala itu ia upa jongaru. Naduminda pi itu ia u bat pila yo I ia u. Upilip ula ong ha u. Kotrai to penise hangi ya upa. Tangkata ngi don kam. Ujisu la ong ha u. Kata ngala don rengkat batpi henre pimpat itu ianga mo Pilip. Uta ubalayo ianga ulayo I ya upa. Te baleken pi ong hapeni hangi ya upa. Hatopim ngeit bangalong ha upa bat ba upa ulong hanga. Yakektin kibang ngakren hapi ngamkren naladehi henre upa uba yaisa hanga ule ikikam jongu tongeit ianga bangalong ha upa badba upa ulong hanga lane tongeit ianga nagabenda kikam ba ngale Shisha
nga ong happy uta ubang yeit nga uru unle yekikam banga le badunle kikam bakam kraw ban ya kini namarba nga late siya upa kat yakaba pipan ha kakerteng janga ngalle yakata ba endo pendon buram ya upa ha ukun lara pipan eye ha kakerteng janga ngalle yakata ka gospel jong utrai Kajingeroy make grace. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ka gospel mendakasni ka penshai kadar yangi halar karukam bangideben im ladangi puson ba halar kaneka gospel ngilaban long kam ngeit ha ujisu ngilaban long ru kiba kam lai luid ujisu karan halor ke jingade jongu badupa bad upilip umbat sauthuba ulakwa ban yoi ya uble kabamod ukwa ban yoi markemak ha ke jinglong do ya upa henry ujisu wong pimla ban yoi upa ha kata kadur lada pikwa ban yoi ya upa don tangkawe kalenti kalong peit ya ujisu kitoki ba peit ha ujisu kitoki ba wad ya ujisu kitoki ba kongu ya ujisu kinyomad ya upa ha ke yukirish ba kuy ngiyomad ya ujisu haba ngiyo pidiang ya ujisu omdengi pidiang tang ya ujisu henrengi pidiang ya uparu lesengi leit mane ya ujisu haga sakramen bakuit tam haga duan habangi mane ya ujisu omdengi mane tang ya ujisu henry ngidang mane ya uparu nama ujisu ong upa udon ha ujisu udon ha upa nanda ujisu ong ya kektin kaba ukran kawan na upa ya kikam ba ulale kawan na upa hangni ujisu udang keren kajingikai kaba kongsan ban sautu yangi don bun gibriu hagane ke juk kaba menda ki ong ngimpidiang ya ujisu tambangi duai ha uble ki bakla shirke namar bale ujisu ong kumno habangi duai ha ujisu habangi mane ya ujisu habangi kot karpad ya ujisu ngidang kot karpad ya uble upa pojongi ngidang mane ya ublay upa haga jingim jongi ngidang ngid ya ublay upa haga jingim jongi namar ujisu badupa kidon ke jingya de kaba ngimla ban shempang namar kane kalongka jingya menjur lang upa ba ujisu untraya kakam hangne ngilaban yo iro ya ke jingsaki ya kaktin ba jingsaki jong kakam Jim Pinchisha Jonka Dakaktin, Jim Pinchisha Dakikam. Kanikalong kabinda kabangi deben puson ba. Jisuam, yakiktin kabanga keren, yakiktin kibangi keren, ki Pinchisha bangawan na uble. Nama, omde manga ubakren, henry upa ukren lambajonga. Manlakikatin kabaw jisu ukren, umshim latao hiyalade. Henry mano balatao upa ublay upa ulatao yakakatin. Namar yakaba ublay upa usngaw ujisuru usngaw. Yakaba ujisu usngaw ublay upa usngaw. Yakaba ublay upa uperkat ujisuru uperkat. Yakaba ublay upa ule ujisuru ule. Kabamod yakikam kaba ujisu ule kalong ka jingmod jong upa. Ujisu penkoy de ki bapa. Ujisu la penim ya kibaya. Ujisu la psa ya upo. Ujisu ula penim ya bon ki brio. Habaki kod karpad ya ka kartang Jisu kila kala ka bamon. Kumbang yusngo na ka jimpule ya ka kam jongi apostol. Habaki brio
ki bade ben pediang yau Jisu kim tre ben pediang te kaktin uble kapoi siya gentil ki gentil kila stang ben pediang yau Jisu ban kila yomad ya ka bor jong upa ha ka jingem jongi kila yomad ya ka bor jong uble ha ka jingem jongi kabamod uble upa badu Jisu ki along kawai om don jingya per kindia turu na ka ne ke jingya de bade na ka ta ka dau Jisu wang ye ki kam ka bangale ka saki ka penchisha te kabamod ka jim penchisha da ka tin jim penchisha da ki kam ya ka ba ngiyos ngo ha ka kam jongi apostol ha kini ki por ngidang Buson bat ngi pule I na ka kam jeng ki apostol kai ka badang jia ka ketin bat ki kam ka jimpen shisha da ka ketin ka jimpen shisha da ki kam ka jing sabut jong kine ar ka ketin bat ki kam banang ta ladangi puson shushu Jisu angkum no ha ka kerteng jonga penle e ki kam ki ba kam kerau banya ka bangale hang ni Jisu ang ka kerteng minta ngi bon na pedeng jong ngi puson halar ka kerteng Jisu ngi kot karpa dia ka kerteng Jisu kadon ga bor habang ngi kot ya ka kerteng Jisu habang yong Jisu ngidang yo ayu hapo jongi kadon ga bor ha ka ni ka kerteng Jisu bale kadon ga bor ha ka ni ka kerteng Jisu namar kane kalong ka kerteng bala ai da uble da upa Bad habangi kon karpad ya ka kerteng Jisu kai ka badang jia hangi. Kaburom jongo belekan van tap halo jongi. Kaburom jong ka baneng kawan hiar namar haba uble wala tumu ban wanrad nong penim hakene ka parte ka ketino bele ka ang kabor jongo bahakli tam kan kasir ngiu yapi bad pen sa kaukur. Kabamod habangi kon karpad ya ka kerteng Jisu kabor jong bahakli tam kan kasir ngiu ya kat ki bakon karpa dia ka kerteng larangi kendai dia ka kerteng Jisu kai ka banjia nginum yo ya kene ka bor jong ka ketin ka bor jong ka burom jong oblai halo jongi pada habangi kon karpa dia ka kerteng Jisu ka jingduwa jongi kambat kut ne kambat sakut ha kene ka kerteng henre ya ka jinglong oblai ka stang bantre hapo jongi ka jinglong Jinglong u Jisu kan stang bantre haga jingim jongi nakata ka daw haba ki bruyu ki kon kar padi ka kerteng Jisu daga jinge kiyo jingoi jingkia kiyo jinglai loid kan jia ka kambala haka ma jongi namar bale u person jongu Jisu un stang bantre haga jingim jongi u person jongu Jisu un stang bantre haki inga sem jongi u person jongu Jisu un stang bantre haka imlang salang jongi haka balang jongi hakat ke bakon karpadia ka kerteng Jisu nakata ka daw Jisu krante kana lada ngan pinsa iyo pidiang jinggerku haka kerteng jonga Jisu pinkut kumno kat ya ka ba pipan haka kerteng jonga ngan le ya kata omde ka kerteng kan le henry u person u Jisu le ya kane habangi kon karpa Jisu kaya ka badang jia kata ka jaka baro ka dam da ka bo jong Jisu habangi duai ha ka donur ka mensi yam ka kerteng Jisu ka jingim jongi baro ka we kan poisha ka bors and shar jong Jisu bad habangi yong ka bors and shar jong Jisu ka bors and shar jong ka bane bors and shar jong blai upa ka bors and shar jong ki angel ki requit baro kan stang ban tre ha ka ta ka jaka ha ki ta ki bruyu nama katkiba kon karpad ya ka kerteng Jisu handa ka wan urlong ya ka baneng ka himau ble kan tre nakata ka daw ko himen ko para haba ngi kon karpad ya ka kerteng Jisu kamde ban sakut ha ka ba ko ong ya ka kendin Jisu henre ngidang pidiang pura ya Jisu ka bamod ngide ban kella kumu Jisu ka bamod ki kam bat ka ketin ka ba u Jisu ulale badula keren kade benurlong ha ka jingim jongi kata kamod kadon ka jimpen kantang ha kita ki briu ki ba duai kumne tinya kata ka daw ngide ben pen briang ya kane bat ngide ben kongo ya kane ka ketin bat ka kam jongi apostol ka ang haba ki ju kila kendai ki apostol kila stang ben tur sha ki gentil bat ki gentil kila pediang ya u Jisu namar ki gentil kidon ke jinge ha ublai
Lezi don bon ki beriu kimpat long Kristen. Henry ngilaban tip, ngilaban yo ki don kata ka idea jong ublay ha ka jingim jongi. Ha kita ki idea, ha kata ka jingmod jong ublay kawan ujisu, kabamod ujisu badu ublay upa ki along kawai. But kane kalonga jingmandoy ki beriu kamda me ki jengdil ki suk ben pediang namar ki don ka jinged ha ublay. Lezi ladang ipai sa udong jongi don bon ki beriu. Ki mane iya ublay. Henry ke rukamba ki mane omde kumba ujisu la ki kai minda. Tangka we ka jing ya per haba ki os ngo ujisu kideben pediang kideben kongo kideben kon karpad ya ka kerteng te kai ka ben sajia ya ka tang idea jung ublay kan stang ban tre ha ka ta ki ingasem ha ki ta ki brio but kin stang ban yomad ya ka bor tre kam jung ublay but ka bor tre kam jung ka hima ublay. Hapadenge jing jinjar jangi, hapadenge jing shitom jangi, hapadenge jing bang jangi, hapadenge jing duk jangi, hapadenge pop ki sang jangi, habangi kont kar padia ujisu ka ketin kan stamban tre, ka ketin kan stamban pensisya yangi bangilongi kon jango balai, ka kam ka ba ujisu le kan kindiu yangi syaka buram jango balai. Tonginang IT iya ke jingim jangi, tonginang IT iya ke jinglong jangi, kenamba ni laid lu, ngis ngau laid luid ban kot kar padi ke kertang jisu tonginang bu hakama jongi ke jing dumo jongi banang kringya ki weiru ki bampat don kane ke jing shampang namar u jisu mud ulang ublay bad ublay bad u jisu ki along kawai bad ka don ka jingya de kaba omla ban pen kalat hapadeng jongi namar u jisu ulang ublay nakabenda jongi jisu bayit kar ko kar do yangi pen slay yangi bangin dup yoshu ya kane ka jing shampang bat ka jing soto ha ka jing mane jongi bangin num pen kalat na kane ka jing ade bat me namar kano ka daw enya ro ya utrai Jesus Christ Amen. tongin plai ka jing ka jongi nganget how play pa badan bor bara unang ta ka bening bat ka kendo but how Jesus Christ kun marwe jongu utrai jongi yau bela puna mensim bakui yau bela kana ka Maria tesoti yau bela shalebein hapo Pontius Pilatus la sanar panayahu ula yap la tep yahu ula hiya shagibaya hagasngi ka balai la mipan nagibaya ula kiu shabene usang shakamonu play upa badon bor baro nang taun wan pat share kibayim bakibaya ngangit hau mensim bakui hakabalang Catholic bakui haga jing asilo kirikui haga jing map ikipor haga jing mi pat ka dot daga jing im bam jikut amen Lies pa in your pop. to ya duai ko himen ko para baga jinknia janga ba jampi kallang ka ba priang hon hau blai upa badon bor barro To try putting ya nek ji jong pi na ka mata ka jing ro ka pura ma ka jeng jong ka jing mun to yang i ba ka balang ko jong mu ba ro ko wei to priang kopa bakui ya kanige jing tarwa barit jongi ya ka ba ngi banra hakamat jame da ka jing kamen kadba ngi ken mahaburam ya ka Maria te suti bala karku
but u Athanasius bakuit but ai ba kelong nagabenda jongi ya kabala penyazo ha ka jinkinia ukris ka jimpen dengan hangne haperte but ka jimpenim bam chikut jongi uba im but sensha genom la genom Amen. utrai undon rein ka but pim token diu yala ki donur tongin ya aingu ya utrai ublei jongim dashisha kalong ka ba shong hok but ka bade ka deiti jongi but ka jim penim yangi banyaro yeki kamba jome ha ka jinkin diu nam ya baro ki rikoi but kamdam kadba ngi danken mau ya ka maria ka teizuti bala karku badu Athanasius bakui ban pen bana ye ke jingkrao janga jingisne jame ha ke jingruai yaro janga nama dashisha melale ki kam krao na bakusha bakut ka parte but mela priang ya ka jingisne bakar hai jame na ka pateng sha ka pateng haba mela kami ya ka shakri jame ha ka jinglong rit janga mela ai hangi lemba janga ya unong seng janga jimpenim ya ubendriu ukun jame utrai jangi Jesus Christ lemba jongu ka kinhun jong yangel kamane ya kaburam jame bat ka kamen hakama jame shi juno ni kar parya be to ai bagi sur jongi kinya so bat ka jongki hakawe ka sur jonga jingrwai yaro khadba ni pen banam ko para tonginang wanra habu baro ki jingang no changi pangindup dap daga boro men siem bakuit daga bor janga kerteng jisu iduai naga binda ka Holy Redeemer New West Center but baro ki badon bintalang pat kanika center ki ba shakri ki ba yara ki ba kershan daga spa ka peu lemba ka jing sinyang jangki iduai na binda jangki baro inang duai na du ka tonun bakinang yopinya ke jimpen sle jeng men siem bakuit kam tame ya keneka ayom paska but kam tame naga benda ka Pentecost idwai nang benda man lagi tliuing kibar yarap yangi kiba sinyang naga benda ka nega center nagi poja ki por naga benda bon ki kam naga benda ka jingte ing naga benda ka jing karshan ya ka jimperiang ya keneka kubor babha lemba ka online idwai na benda baharo ki nongruai nang tem janga center cover khar janga center nongia side ki longkami longkupa ki kon samla ki nabaro ki badon lang batni ban pen briang ya ka kubar baba idwai na benda baharo ki ni ki himmen ki para ki ba pen sluri ngi men kas ngi ben shimenda ha ki ni ka mas bakui ki ba trang ya ka tino bele ki ban rai ki baro ha ki ni ka sngi ba baro ki ni jingai ka jingkar ku halo jungi lemba ka jingwan hi ajung men siem bakui dwai na ka benda ki ni ki mene janga jingis ne jimble ka bangidang te menta baken dep kloy itu aina benda bangaro ki badon benda ban yarap yangi daga pisa ka tengka jangki naga jingri jangki kila yarap but kabba la dep yang kinyo
lap ya ka jingit jungu Jesu jingis ne jungu Jesu om tanghang ne Henry haki inga sen jungi bar ai bang men siam bakui unang yarap yangi unkarku yangi lembaga jingwan ki achungu minta dashisha melong bakui kotrai kata mei jong ka jingkoi barom namar katangi karpadi me topen kuit pen gandang yakini ki jingkarwa jungi da kabapa ya umen siam jame kum ka jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jongotrai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya upu badaka baingu yame ula kidia yavu badulai halage senran u om tushim batobam nakane pi baro namar kane kalonga medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi kakaju kiru kamendala le abam ulashim ya kakuri badaka baingu biang yame ulaya ka halage senran u om tushim batdi nakane pi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga jutam batimai badbam jikur yakaben penmi naga benda jumpi panaga benda ki babon naga benda ka jimma ikipop tole yakane bankan mau yanga kosnam bakardor jangu Kristo pen kuidik men siam hadim pen kuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yang ina ubamen ka jimmaya jonka jinget namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia ba ka jimi pa jungu ngi tarwa hame ko trai yau pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi ra ai ngwai dem namar mela new yangi ki ba bit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi varet ngi kar padia me ba ngi ki ba yo benda hakamet ba ka snamu Chris ngi long ki ba la penyat le kawe da omen siam bakoi token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte bato penjana ya ka haka jingir rengkat badulia upaba ku jangi will badu bishop jangi pat baru ki lingdo pat ki riniam taken mau lemro ya ki himmen ki parashin rang bat kinde ki bala yutia da ka bakar men ya ki jimmi pa badia baru ki bala klat no haka jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro kam kar pango Jesu malle ki da kot janga holy redeemer ni was sender mauklam kiba longi cover kar ki nong ruai nong tem ki nong ya side ki longo mi longo pa ki kon samla bat kinna bad bar ki brio ki ba yarap spoon men siem kane ka sender hadu menta yuan rai ki baro don ki bala klan don ki ba shitom Jesu ngi wan rai ki baro naga benta ka jingkar shan jongki ya ka sender ai ba ki nang yo ka jingkar ku kumba mela ong kito ki ba ai shi klat namar kilong ki shakri jongu bale kinyo ya ka bainong Jesu kerku ya ki baro da ka ta ka bainong ka pamela kula pen slay ya ki baro pen gantang ya ki baro ya da sumari ki baro pen koi pen kia ya ki baro da ka bor jamme hakane ki yukirish bakui ngi IT ya kine da ka kerteng jamme Jesu ngi karpadi me barengkat bat ka Maria te suti bakui ka kami jongu bale u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakui u Francis disease bakui u Athanasius bakui bad baru ki rikui ki bela pen sabaya me pateng la pateng
ngilong ki papit ben yo bin dalem haga jingim bam chikut but bangin yaro but bin don buram yame da ukun jame o Jesus Christ davu lembadu badhavu kallong hamay ublay upa badan bor haga jingelong kaway jung men siyem bakwe baro kaburam bat ka jingero genom la genom Amen. ko himmen ko paratong en duwai nagabinda baraka jing dumo jangi kat bangi dang duwai ru ngapin gan mau pi ben duwai nagabinda ka Bible convention hakane ka tayo ben wan hagas ngi sai jain duwai ru kerpang nagabinda ki kun samla ni perlang ka retreat ka wai nagabinda ki kun samla how ni usnem haga retreat center kat san kat Henry kat kinyu tari wabun ki kun samla ki ni men siem ben wan shimenda pakila ben pendimai ya ka jingem jangi hakamat bun ki jingale jongane ka parte uki kam jongo bamen idwairu nagabenda ka Pentecost retreat ka bangidon ha arpuwe arpura arpulai tari baki briu baro kinyo pendimai ya ka jingim men siam jongi banginang duai na benda kine baro bau jisun shimdi pura ya uni ubanai kadba ilang le riu bale shaka maria teisoti baro kinlap ben shem ben id ya jisu lempa ka maria teisoti kopa jengim baha bening kalong ka bakui ka kapteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumba bening toa yang imin ta ka jimam jengi ka bahala gasni batamap yang igring kang jengi kumbangi rugi map ya ka belesniu yangi badwat yalam yangi shaka jimpan shoy henry to polite yangi na ka basilio to polite yangi ngi karpat ko try na ka jing sinio baro haga jings bon jame toy jings of jing sign hagas ni jangi kramba daga jingara ka jingis ne jame ngilai bara bona ka pop bangini o jingada na ka jing jinjar baro kat bangidang up kemelin dia ka jingkarmen bakoi bat ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka por bakawro junom la junom kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jame ka jingsung ngai happy ka jingsuk janganga ai happy wat pe digi pop jangi hendra ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jings born jame to ai ha ka ya ka jingsuk bar ka jingyatle ka wai katkum ka mon jame mame ubai im bar basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim Rengka bat dam ta ka jingido Kristo ini ai markelia kami ukun lambro jeng bele u Jesus Christ ukun bele bakit na ka pop jeng ka parte so kito ke bela kosha ka jing kawai jeng ukun lambrot
trai Jesu nis ngo yame ngi ro yame ngi mane yame namarba me wan hapo jangi rengkat badupa kumba melaki kahai yangi kakti nupa don hame kaborupa kadon hame ki kam jungupa kadon hame Jesu bai kat bangile yo pediang yame haga communion bakuit communion men siam ingeskem kaburam jangah bening kalawan hiar halo jongi kabangi mane yame na ke inga sem jongi hakane ke eucharist bakoy kaburam bat kabor ka itiar jong bale kalas tang ban sanshari ke inga sem mallaki kin ro jongi ki bapangi bashitan ki batya hayi ya ki ba ki mei di pai ki ba yel ba toin jongi bar ki dang yo pidiam ya kane ke ju ka bo katbangi duai hakama jame Jesu karku kardo yangi pen slay yangi pen gandang yangi ba katbangi kon karpad daga kartang jame men karko yangi kumba melang men inle ki kam ka ba kam karao banya ka ba melele aga kartang jame kat ki bangi pan men salena ka binda jongi inges kem ya kane katin aga jingem jongi aki inga sem jongi naga binda ki ba yil ba toin jongi naga binda ki ba pangi ba chitam naga binda ki ba talot board Jesu wanra ke jingala wanra ke jimben de mai men siem lega kambala halo jongi halar ki inga sem halar bar ke jingai jongi hallelujah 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 Jesu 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 Yeshua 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 Hallelujah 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 Yeshua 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 to nginia tuwai hablap sai yangi kotrai daga sakramen paska ngi karpat bamangi ki barake yaga jinken mau burom yaga kami jong ukon jome badu athanasius bakui ngilaban pen bao hakado banyap jangi yaga jingim ujesu ubaim batsansha junom la junom Amen. utrai undon rengka betpim blay badan bor baran karkoyapi uppa barukon badomen sim bakoi Amen. ya leisuk ban pen banaka kubor babha jong utrai daga jingim ka jambi hallelujah hallelujah Isongo yablay. Hallelujah. Hallelujah. Nabar kandai pusak.